Kibai kijong ublay awan ban ai kublay pi baro hakakateng kijong ujisu nong penim kalong ka bakmen sibun bangina yo ikaban yo sngowi kaktin kijong ublay but ya yo sngowi ka kat banginang la ban yo sngowi ka pi baro kibape lengba kani ka channel u YouTube channel nga ai kublay pi baro long slur nang long klan chu kat ba pinang yo sngowi kaktin jong ublay pentre kam ya ka bat menta hakani ka klipmat na kemen sibun ba pia don rengkat bat ba pi page ya kini ka channel ka YouTube channel bat pia sngowi ka sur ka jong ublay nga ai kublay na ka benta jong pi sasisin pat ti kani ka long ka benta ka baar ka jing perkhat hapo ladi katu ka bangilay beteng na kani ka ba meningkong ka jing perkhat hapo ladi kitab proverb katu ka lenong ka baar penyo ka dekot ka balay na bakumba u perkhat haladi kumta ulong ong kaktin ka jong ublay kabeningkong ngimday ban perkhat than yakaladi ngisyam kajing hikay jong ki apostol kalong ba ngimday ban perkhat lani nyukor than yakaladi bonsin ngi kibrio kajing long brio kalong kumta ti hendray pat u apostol Paul u tho igi bangay haki sitis kinong rom khat ar kalenong gat kot kabalay ong ngam ban nyo khamkor bangim day ban nyo khamkor yakaladi na lor kat kabakade yo uban nyo handray ban nyo adkar yaladi ban nyo adkar kat kumba ublay ulasam ya kajing thaw kajing ha uway pa uway kata kalong kajing kentu jong apostol Paul bangihap ban nyo adkar hakasiti baar kinong korin kalanong kabalay katkot kabasan uong na bangilong kibabit na ladi hi ya kaban perkhat ya ka iru hanray kajing bit jungi kalong na ublay nang ta katkot kaban riu ong ubala penbit yangi banlong kinong yalap jong kajutang kabatamay ula penbit dari kajing IA jong ublay bula penbit yo apostol Paul ya ki apostol yang ilang baro mdon jing bit ruem ngimdon jing tibit ruem haladi ngilong tang kibrio ti hendray baro kajing penbit kajing tibit baro kaday na ublay hallelujah hakasiti sikinong Galatia kalenong ka banriu kadkot ka balay wong na malada uno ru umut lada uno ru uperkhat ba ulong Sngap ha, ba ulong pleng ha ba umlong ruem usukor ya ladehi. Kata kalong kajing bubet yung kaktin kajing ublay, bangihap ban perkhat adkar ya lade. Kat kum ka siti sikinong rom khat ar ka lenong, kat khot ka baningkong bat ka baar dapi puson pa, daitang ka bor ka banalor, kabala ban penkalaya kajing long, jong kajing mut jing perkhat. Daitang ka bor ublay, kabala ban penwandur ban penkelai ke jengmut jeng perkhat jong ngabat jong pi na ka jeng perkhat jong ubriu sia ka jeng perkhat jong kaktin ke jong ublay bat dai tang ka ni ka siti khat ar ka lenong ka bangila ban ong kadai kata ka solution lani kata ka banwanra ka jeng hunjurut jong ka jeng penkeladur ya ka jengmut jeng perkhat ka jong ngabat jong pi sengap upol uang ka tu dekat ka baar wong wat penseriem rengkat yaladi bat kani ka perthai hanray penkeladur no yaladi daka en penkeladur yaladi daka da ka jeng pentemai ya ka jeng mut jong pi pentemai ya ka jeng mut jong pi bali wong kumta don lai teli ki ba ong kumta kenang bangin yo tip ka ba kumnu kolong kamon ublay ka baningkong ka babha ka baar ka ba pensgo ba bat ka balay ka bajanay di. Banyo ya kini ke lightly ngihaban pen keladur ya kijengmut kijeng perkhat kejongi kenang bangin tip ya kamon ublay. Kogi bai kijeng ublay tungin pentamay ya kijengmut jongi man la ka second man la ka minute kenang bangin tip ba ublay unong kani kalong kalenti to yat piyaka pinsngow ya kasur ublay pinsngow ya kata kasur ka ba ukren hapo jongi kani kalenti to yat pihaka lada pikwa banyo snowy kasur ublay pentemai ya kijengmut kijong pi man naga klipmat
Bangintip ke ay kababha, kabaar, kabapensngo ba bat kabalay, kabajanay de. Artali ki ay kibangide ban penmelin. Nginipay menta, ngimday ban perkhat bangila tiplut ya ki ay. Ngimday ban temu kumtala ni perkhat kumta bangila tiplut. Bon nangi kibriu, ngile kumbang ngila tiplut. Ngisngo kumbang ngila tiplut. Kata kada jinglong briu. Ngimdon por wat tang kendiat. Ban syak skor. Lem ya kiway. Kata kalong kajing kabadon hau briu. Ngidon kajing ban sengap. Kajing ban syak skor. Ngikwa tang ban jawab ya kiway. Lani ban lecture ya kiway. Ngila don lupa kata kajing sngo bangila tiplut. Ha kajing jungi. Ngila ban ong kita kiri kiriu tiplut. Hato ngila ban ong kumta. Giba syukran baik. Giba syutip baik. Giperkhat tan ya kaladi kajing jongki. Tang kendiat ki badon kata. Kajingmut ka banang nang. Banang na kiway. Banang nang syuk kajingmut ka bapendem. Wat ngisyam kibatho ke dictionary. Kitho ya kan ke dictionary kitkot keteng ka learners dictionary. Ka banang nang. Kabapan sengong tu ka ajing mentoy sibon. Habang isngap ya ka, habang ipuli ya ka. Syuk kasiti sikinong korin kalenong ka baningkong, kalenong ka ba nengkong korin pra kalenong kadkot ka baar. Sengam upo luwang, tilada unu umut ba utip ya ka ru. Sengam. Pat itu ru kat kumbaka day uban itu. Tip ru kat kata ka ba uday uban tip. Haka siti ke benengkong kinong korin katlay ka lenong kadkot ka bakandai. Sengap u apostol Paul wong naman ngitip tangkat to ni. Piingi kibriu ngitip tangkat to ni. Ngito luparu tangkat to ni. Kajing tip jungi kalong ka bom janay. Ruem haka jing ka jungi. Ngidiyo sngowa haka jing para briu. Ya kekentin tip syu haka jing jungi. Ngi ong kibriu kani ka babahatam, kani ka baladu, kani ka hospital ka babahatam. Hapo jungi kibriu hi. Ngin ong bet tipsu kada day ni kamday. Kay ka bang ngingitip, sngap hay ni kentin, kay ka bang ngingitip, kaduna palat kumbo ang apostol Paul, banya kay ka bang iday bantip. Kaduna palat hado kata-kata, banya kay ka bang iday bantip. Naman ngitip tangkat tu kat ni. Wat kinong itu leparu, kitu lepa tangkat tu kat ni. Today na mar kata kadaw, ngihap ya kaban sungung tu jing jungi bangindon kata kajingmut jing perkhat kaban nang na kiwe. Nga hadu menta, wat ngi hadu menta, ngiyanang iwe na iwe pat. Kabaar, ngimday ban perkhat ya ki balong meng. Ngimday ban bu ya jingmut jing perkhat jungi haki bameng. Rom khat ar kelenong kedekot kabakhat riu. Sengap u apostol Paul wong kumni. Tolong kibayamut ya keju paralak hi. Tuat yamut beraya ki jinglong meng. Nginken mau ba bangimday ban perkhat. Bayo ngimeng haka jing ke jungi. Andai tu perkhat ya lede bat benrengkat ya lede bat kibarit. Wat long pi kibatharai start ya lede. Kum ka balang, kum kibriu ke jung ublay, ngin kier sengum trim. Bayo ngidon ka mensim ka batharai start. Ngijiyo sengaw, itu iba meng ba. Uto uba meng ba. Today namar kata kadaw, namar balay, bangi syasin kumta hakibriu. Ba ka jinglong ka jongi ka long kumta. Ti hendrei ka Bible, ngihapan penkalano ka jungmut jung perkhat jungi, sya kata, kabaka Bible ka khot yangi udebet udwai hakasam ka basispa alai puwei ka khot ka benengkong wong baki khmat jonga kim khmi meng ngam chimya haki eki bakrao apostol Paul abo tho skinong rom kalenong ka baar ka khot ka basan wong tu yo ya ka ni ka jingmut hapi yo ya ka ni ka jingmut jing perkhat hapi kabala longru ha ukris jisu agar khot ka banriu wong ubah ba ulong hakadur jung ublay. Sim lenyo.
Sim la nyeu ban bat marengkat bat ublay. Sngam ude ublay. Tre ban bat marengkat bat ublay. Hendrai ula pensudai halade. Ula sim ya kadur merau. Haba ula jelong ha kajing seriem ki brio. Ula penrit ya lade. Haga dekot ke bapra ula le rit ya lade. Uba kongu wat hadu kajing yap. Kajing yap kading penakeng. Kani kelong ke kaba ujisu ayangi bangi di banang. Ya kaban but ya kajing kajungi. Kata kamut ngidi ban yo ya kani kajingmut. Yo ya kani kajingmut jing perhat. Kaba ujisu ula ai. Yo ya kani ka rukom perhat. Kaba mut ban sim ban kup ya kajingmut jong ujisu Kris ha kajing kajungi. Kaba ar ngimdai ban lapmit haki jong ke pertai. Ngimdai ban lapmit haki ki baka pertai ka ayangi. Kajing keli kalong balai wa apostol Paul utho ka shiti shikinong Kolosai kalenong ka balai ka dekot ka baningkong bat ka baar. Balai utho wat ya kadi ka dekot ka balay. Wang hang ni mut berai ya kita ki bahaneng. Perkhat ya ki bahaneng. Kajing keli kalong balai. Kajing keli kalong balai. Hang ni ka dekot ka balay. Wang namar pila yap no. Sengap. Nilayap no. Baka jing jungi laburi lembat ukris. Wow. Kajing ka basisya. Kajing ka batamay. Kamansim jungi laburi lembat ukris. Ngimday ban siap ping. Namari kamansim jungi laburi lembat ukris ha ublay. Haka dekat ka baningkong wong tuwat ki bahaneng. Perkhat ki bahaneng. Haka ba ukris udon. Ubasyong siya kaktika mon ublay. Perkhat. Ya ujisu, perkhat ya ki jong ka beneng, ngilayap lupa ong ka Bible. Namar kata ngin mut berai, ya ki bahaneng. Ban mut berai ya ki jong ublay. Ngabu de kekentin bangin lapmit, ha ki jong ublay. Ban lapmit, ha ki jong ublay. Piju puli ketu sam ka beningkong. Kadekot iway arbat lai. Kaya kabungdong roy samong tu ulap mit hakani kakot jong kikot kaktin ke jong ublay hakaan ke jong ublay umlet cheni syutai utu brio uperkhat kaktin ke jong ublay baraba uperkhat uyai perkhat kabakhat du ka result ka bami nang tu kolong ka ka ba ule kan man bha ulong kumutu ding ubatung hadut ki wa ubat sei la uso halaka ayom ka slajung ukam tlorno bat ka ba ule kan man bha ngipe cucu ka bajayu Solomon ka bajayu kalong ula lapmit ula mut berai ya ki jong ka pertai banlum ya ki spa jong ka pertai ha ka jing jung u ka jing jayu kalong ka basngusi hadu kata sibun ki nong tray udon sibun ki swimming pool udon sibun ke spa udon sibun udon ka jing start udon ki wine nang ta kumbo ong hakini gisgi bamenta ki wine store ki babon nang ta udon ka jing start udon ka music udon ki kentai bat kum ta ter udon lut aka jing jung anai ka basgusi kalong ka bakut kalong udon ki jing perhat ki bakordit ki jing perhat ki bakordit baro laong tangkum babe kal bon ki he spa bon kini ki aktor ki he saipan ki dekhatno ila ka jong balik ki dekhatno namar ki jingmut jing perhat ki bakordit ha ka jing jong ki lada pin pule ki siti benengkong Timothy nriu ko lenong ka dekhat ka bakhandai bat sipo ka jing ya ka pisah ka bu apostol Paul ula ong lupa yu Timothy ula tho lupa ba dai ban perhat ya ka ni ka spa bayo ka tu no ya ka donut ka jung kaju hi ka Bible kitab Psalm rupu ar ka lenong ko ong lada kiba lada firus pa wat bu ika donut haka ka testament ka bathamai kong uthit jong ka kenja basni borok long ka bait spa ka ika ba uble ukhot yung Timothy ukhot ya ki apostol ukhot ya ka balang kalong bangin don ka jingim ka basida ka simple living bat ka jingmut ka bayar ha ka jingim ka jungi
ki apostol ngipay lapen long duk yaki Henry ki lapen ruspa yaki bobon. Nang ta syu hakasti baar kinong korin nriu ko lenong ka dekot ka basipaw upol wong kum ki basngusi halakas ngi Henry ki basngo kemen. Kum ki baduk Henry lapen ruspa yaki bobon. Kum ki bomdon ai ruem Henry ki badon ki ai baro. Ki jing perkhat ken mau ba ki jing perkhat bat kepisa ki ye tuit rengkat lengkat lapen ye so lang bat wat hakabaai sya ubleiru kawan nengkong ka jingmut ka bakloi ka jingmut ka bakloi ka jing perkhat ka bakloi bat hadin ka tangi saai tungin perkhat ngin mut berai haki ki bahaneng balei namar ngilayap bat ka jing keli kalong yanu ngibu syua haka jing im ka jengi ngibu syua ki ni ngibu syua yotrai haka jing im jengi bon ba ki briu la syukur da kaspa haka jing mudur haka jing perkhat ka jengki upol umaham haka siti benengkong uti henriu kelenong ngini penkut da kani henriu haduk had ar ngihapan puli na kaktin ka jung ublay bat syua bangan puli na kaktin ka jung ublay hang ni upol utho ngan batay yepi kendiat ya kata ka jinglong bohun lani kabawanra ka jingsuk ya ka jingmut ka jing perkhat Ukraine ya ka jinglong ya ka jing im basngur ya ka jing im ka basida ka simple living ha ka jing im ka jungi ki bakrau pat ka jingmut ka jing perkhat nang ta syu ki ba perkhat ya ki wei nang tang ki pe ki apostol ki lapen seiso ki lapen mi ya ki bobon ha ka jing im jungki ka jing im balong sebo ka jing im basaiso ka balong productive banlong ka jing kurku ya ki bobon ngipet u Abraham ulalong ka jing kurku ka bakrau ya ki wei pat bat ngikum ka balang ngidon ka jingkit kli ka bakrau banlong ka jing kurku ya ki wei pat hroi la syukur ya ki bobon lengba kini ka jingmut jing perkhat ka jongki haba kila perkhat tan ya ki ai kawan ka jing syukur ha ka jing im juki ki phai dino bon ba ki briu ha ka balang ki briu ki jung ublay ki briu ki bala pensle jung ublay ki sya syukur no ha ka jingmut ki jing perkhat jongki ban syukur da kani ka bau apostol Paul utho jau Timothy ngini puli mentar kalenong ka banriu sngap ngan puli suki kenang wa pila ban sengutu kani kade ka warning ka bakrau ka ba upol utho yau Timothy bat utho yangi kinong yalam utho yangi kum ka balang wang henrei kata ka jing rublei lembat ka jing sngohun kalong ka jing mentoy bakrau rublei bat sngohun kalong ka jing mentoy ka bakrau ngiri banlong ki berublei bat ki bahun ha ka jing im jongi namar ngim sim wan lam ai ruem chaka perthai bat ngim la banikit no ai ruem sngap ngiwan ng khoj ngin ya lait leng khoj handrei habayo jingbam bat jingkup ngiyo ka jingbam man lagas ngiwat hakani ka klam ngiyo ka jingkup kejan kinam da ka bangin sngohun da ka tangin sngohun ong apostol Paul handrei kita kibakwa ban ruspa skapa kita kibakwa ban ruspa kihap syu ka jing pensyoy bat ka jing riam Sngoma hadu kata-kata bat sigi babun ki jing kwa brai ki babit bat ki bapensniu kayalam si ki jing kwa brai ka bapensniu bat ka babit kala ki bapenjelop ya ki briu si ka jing jot bat ka jing kordit penjelop ya ki briu si ka jing jot bat ka jing kordit sengap ka khot ka ba sipo wong namaru thit jong ki kenja basniu baro long ka ka ba eats by ka ba eats pa perkhat yau sebai perkhat ya ka spa ha ka jing im jungki ya ka badon ha ba kila be laya lambak la ya ki na ka jinget la be palat kam don syu ka jinget hapo jungki bat la dung ya ki hi de ki babon ki jing sngosi long ki briu ki ba artatin kilong ki briu ki ba sngosi kata kalong ka jingmut jing perkhat ka ba u apostol Paul u tho syu Timothy
ba kum ubriu jung ublay kum unong yalap kum kabalang kum kiriu kuy yo ngi sya syukur no hangni sngap ba kedkot ke basipo wong yung diu nong yalap Henry mami ko Timothy Henry mami ubriu jung ublay Henry mami ko nong yalap ko kabalang mapi pet yap no nakiniki ai ki eru ubu de kentin pet yap gomut abong pet yap gomut kat siapa poi pet yap no nakiniki ai bat uong pat be brai lani ngalak banong lap mit ya ka hok ka baar be brai ke jing rublei ka balai be brai ke jingej ka basau be brai ke jing e ka basan be brai ke jing sya bat ka ba hendriu be brai ke jing jam dot kini ki bang hap ban lap mit ha ke jing im jungi sia ke jing long hok sia ke jing long ka rublei sia ke jing long jong ke jingej ban be brai ke jing e ban be brai ke jing sya ban be brai ke jing jam dot khat do ke khot ka ba khat aru ong yu Timothy to yele e ke jing ile ba bha jong ke jingej to men bat khak e ke jing im bam jukut syaka bala khot yami bat mala phla ba kemat bon kisaki bat khak e ke jing im bam jukut u goalkeeper haba la kenjat ye ke bol u haban kem sebak u haban bat sebak ye ke bol lumkum tala da umbat bha unsya kibriu kinwan ban tenra itu ke bol bat kala bandrung ha gol bon ba kibriu kimla ban bat khak ya ka jing im ka babam jukut tang sipor kitolot no kim khlan ha ka jing im ka jungki namala syukur ki da ki jingmut ki jing perkhat ki bu syaitan wanra ki jingmut jing perkhat jong ka perthai ki jingmut jing perkhat jong syaitan handai tu ngi kum ki be ki jung blai ngin yai perkhat to ngin bat khak ya ka jing im ka basisha ngin perkhat ban bat khak ya ka ta ka ba ublei ula ayengi ka jing shisha ka ba kraw sngap ngan puli phi na kaktin ka jung ublei na kitab sam ka lenong ka baningkong ya ubriu ba perkhat ubam lech sini sitai ubam penserwa kaya ka por handrai uba ka jing sngupha jung u ha ka hukum utrai ba da ka hukum jung u perkhat senyasngi u perkhat ya kaktin jung ublei u perkhat ik jingmut ik jing tmu ka jung ublei ha ka jing im ka jung u sngap ka jing mi nang ni kalong ti unlong kum uding bala thung harut ki wa uba seila uso ala ka ayom nang ta uba ka slajung uru kam telorno bat ka ei ka ba ule kan man bha kani ka de ka jing mi lan ni ka result ya ka jing perkhat perdan jong ubriu ba u perkhat ha ublei ba u perkhat ya ka ktin ublei nama ka ktin jong ublei habang i perkhat pada bangile kan nom lech phai thli sho ublei rekan pendep ya ka ublei ukwa bangin penthli ki jingmut jing perkhat jongi naka ba perkhat ya ki ei ki badum ban perkhat ya ki ei ki bu syaitan wanra ban perkhat ya ki ei ki bom day ublei usngusi namar ngim don su ka jingej anta namar klem ka jingej ngimla ban pet sngo bhai ublei ukwa ba ki jingmut jongi man la ka second kinlong ki jingmut jong ka jingmut jing perkhat ka bokhut ka babej ka basjida ka basngur ka jingmut jing perkhat ka bokhut barabor ka jingmut jing perkhat ka bahaka ktin ka jung ublei un kur khu yipi unia kur khu ngi lang baro ki bayo sngowi ka ktin ka jung tungin dawai ko pangi dawai yami ba mi men panla yangi halor kini ki jing shisha baro ki bangile yosno yarap yangi bangin perkhat ya ka ktin jong mi ban perkhat ya ki ei baro ki ba mi melakaren yangi nginlong kinongle ya ka ktin jong mi om tang kinong sngo ko kenra pan klanyi ki jing mut ki jing perkhat ki jong mi nginum ai lat yu syaitan ubawan kenrat ba ban pensyoy ula pensyoy sisin ya ka im bat ula job ya ka ko kenrat handra yangi kum ka balang unum la kenrat namangila atip ya ki atiar jong ka jingila thma ka jongi bangi hap ya ka ban yele da ka ktin ka jong me ko trai bat banum ailat iki jingmut jing perkhat kenrat ki badum ki jingmut jing perkhat ki ba usuitan uwanra nginum sim ko kenrat ba et jonga nangin be ikini baro ha ka keteng ka jong me trai rap yangi pensek bor yangi kenrat bangin yai perkhat
yai perkhat ya ki basisha ki bukoi ki badan buram ki badayero ki bapen kemen ya kajing imjungi ya rap yang bangin perkhat ko kenra ya ki prateli ki bu apostol Paul ulajer ban perkhat ban yai puson ban yai penmelin ya kejengmut jeng perkhat ki jongi ko trai sandori kejengmut jeng perkhat ya rap yang bangin praktis ban penmelin manla ke kelipmat ban perkhat ya kejeng sisa jong ke ketien ke jomi ngimdon por ko trai ban perkhat iki jong ke partai ki bawan ra tang kijing sungsi sudah bat kijing do jing kermen harengin perkhat ya kijing perkhat ki bakrau kijing perkhat ki bapen kemen ni ke do nut jomi kijing perkhat kumba me perkhat ngin perkhat kumta trai rap yangi pensek bor yangi haka keteng ke jong jisu ngi dwai amen bat ngin si kenduk pat haka benta ka balai ubleun kurku yepi